ka baning kong pen pau jeng sungu ka crowd you blay bo pen yo pat ingi kan ka step jeng ka si ka crowd ka kentang ka jeng u ya ka bangin yo bangin money ban shakri u ha kan ka si paro shi si kumtang ai kublay pilang baro ki parlok ha ka teng ka ba ember ka pen bor jeng Jesus Christ bolong nong pen imbi ya jongi ngai kublay ru ya ka good news TV kabala penya da ka jeng sang samla ka GPC not sep ngi kabala lama ngi ha ka step ikne ka program one ban mani bingin yo bani pusan ni ka tin ka jong ublay ling ba jong ni ka por ha ka step dengan ya phai lembat nga khandet e na ka tin ka jong ublay na ka ba phila ban sham na ka ki shithi ki nong rom ka nong ba hnriu bat ka khat ka ba saw ki kentin ki ba ong kum ne namar kata ken la betap lam yengi bat u da ka jing pen baptis ya kata ka jing yap jong u bakat kumbala pen mi pat e u kris na ki ba yap da ka buram ka jong u pa kumta bangiru ngin ya ha ka jing thamai ka jing em bat ka phang pedeng bangin ya kran ha ka na ka stam kalong ka jing thamai ka jing em ba thamai ka jing em ba thamai ngilong ki ba pom ngi jenjar ban ngi yap namar ba u adam bat ka em kilasat la yo blay henry ngim do jing kermen u blay u pli ya ka lat yangi ban lat na ka pom bat ka jing yap ling ba jong khun jong u Jesus Christ ka Bible ka hikai ngi ba ka jing yap jong u Jesus kalong ka jing suspa ka dai ka dor bla siu ban plat em yeki way ka dor ka ba u Jesus la siu dai ka jing em ka ba janai ka jong u pin puli na ka gospel jong Matthias kala nang ka ba arpho ka khat ka ba arpho pra u Jesus la kloi ban yap na ka mta jong i knang bangin yo pdiang ya ka jing em ka ba thmai ka ba u adam bat ka em kiladu u Jesus la pen pauru hadu kat no u blay bat ma u ki yet yangi kani ka dekat kan ya rab ingi ban sau thu shushu ya ka jing yap ka jong u Jesus Christ ka ba pen thmai ka jing em ka bla do jing kerman jongi ha ka ne ka step ngini pusan ni ki lightly ki jing kali ki bangin ya perkhat la ka long ya phiru ki ba sha skor ha ka ne ka por ban jubab ha ki do not ki jong phi ka baning kong ka jing kali ka ong kom no ka jing yap mat ka jing mi pat jong Jesus ka ai ka jing em ba thmai yangi menta ki parlok ba yet namar bangila long ki nong pa bun sien ngi le ki bangi pen sngo si ya ublay handrailing ba ka jing sha ka jong Jesus halor ka ding pna ka long ka lat ban ma ya ki jing bakla ki jing rengkang ki jing i baro ban ngi la ru ban yo ban dan ka jing ya dei ka ba jan ba bat ublay kabalong kabangila yo ay ka jing em ka ba thmai ling ba ka jing yap ka jong Jesus Christ bat ka jing mi pat ka jong utrai Jesus Christ kumba ka Bible ka ang u Christ ro ula sha shitam shisin namar ki pop ubahak na kabanta ki bomhak knang ba unyo ya lamingi ha ublay bin puli na ka shithi u Petras kalanang ka baningkong ka shithi ka baningkong Petras kalanang ka balay bat ka khat ka ba khat pra ka jengli ka ba ar kum no ngila ban yo ya ka jingem ba thmai hakala way na ka jingyap bat ka jingmi pat u try Jesus blay u pa ay u Jesus ban IT yala ka jingem bajanai knang ba way ru banget yo onam jatsu nre unyo ay ka jingem ka babam jikon na gospel ju yones kalanang ka balay ka khat ru gane ka benta kalong baling ba ka jing sha ya bat ka jing mi pat ka jong Jesus Christ ngi yo ay ka jing im ka bat mai ka balong ka lawe sha ka jing im bom jikon badu blay un sa weng no ay ta ka jing sniu baro ki ba mi na ka jing bom ka ngo jongi gane ka mot ru balada ngi nget ha u ngi nget ha ka jing sha ya bat ka jing mi pat ka jong Jesus ngin sa yo la yo ay ka lat bengin im junam ha ka jing sok jing kemen ha ka perthai ka bala pen khra e kita ki ba yo ya kata ka jing em ka ba thmai pin puli na ka kitab jung Isaya kal nang ba nre pusan ka khat ka ba ar phwei hadu ka ba ar phulai bat ka jing kali ka ba lai ki perlok ki ba ien bangin ya jubab ha to ka jing sha yam bat mi pat ka jung Jesus Christ ka dei ka jing ai sngo ba na ublei yangi bangi yo e ka jing em ba thmai i perlok ba ia ha ba u Adam u le ya ka pop mau bat kita kiba her pateng na u kila sha penram sha ka jing yap ndre u blay u lapha yala u khun ban yap na ka banta ka jongi kenang bangin la ban yo ya kata ka jing em ka babam jukun abangi puli kini kita khat harum modder kumno u blay u la sngo haba u khun jong u sha shitam
Yohanes kelenang bakat kendai ke dekat kabak ningkong ada kabak henyau dekat kabak kat ru kabak kat pra pin syamang ta nang ta sapet langi ke ni ke jingkeli harum kumno apostol Paul lapen I bo syami ke jingyam bad mi pat u Jisu kum ke jing ais ngobha ba shimet ya u kabalong ke jing em ke batamai iken mau bah shwa banlong u apostol u Paul u de u rushit niam ki prologo ye u rushit niam u ba shirk hitam ubat day na kanaka sinong tarsas ubat jupan sitam benyi kinong bot ki jong Jesus Christ Henry hakalenti siya Damascus lapenwan dere ka jing em ka jong o ka epat ka papenong u banjit e kalenti u try Jesus Klam arta tin u pol yu ibo Jesus ulang ka surblay hang ni ka pertai bad ulang ru ubala ban pentmai ye ka jing em ka balajat larem bad ulang ru ubala ban ai kita ke jing ai sngob ha ka ba kodor tam nakam ta ka jing em ke jong u iken mau ba u Jisu dan ha ka purthai u le shibun ki kamba nakabenta ki ba pangkraw nakabenta ki ba lot bor nakabenta ki ba syak kentan lapen kia ai ka ru kentai kentai ki ba pang mi snam khat ars nam lenter la ai ka jing em ka ba thamai yu sakhayos ba unik ka di masru oru pol u pla bala jit bat lakhot di u ban peteng bat yala bi ka khubor baba pin puli na ka shiti ki nong rum kal nong ban kong bat ka dekat ka ban kong bat kum ta u pol u ong ban em kalong Chris bat ban yap kalong ka jing men toy ken pin puli na ka shiti ki Filipi kal nong ka ban kong ka dekat ka ba arpwe gini ki pen pau ba ka jing wan ban syayap bat mi pat ka jong u Jesus Christ kalong ka jing ai sngob ha bat ka ba thaut mai ka jing em ye ka ba la ban siu danoru bat dai tang u Jesus Christ hi marway kum ta kum ki perlok ki ba iya ha ka ka por ling ba ka phang ka khot ka weri ngi bingin long ki briu ki ba yo e ka jing em ka ba thamai kum ba unong pne mula ong lemda un yo ya ka lemda un yo e ka donat ka ba thamai ki jing kwa ki ba thamai ki jing thmu ki ba thamai ki ba yalam sha ka jing em ka ba thamai umla ban yo i ublay blayin kar khu ingi ling ba ka khu bara ka stam nakamta ka buram ka jong ublay amen tong ini duai Kuk pa jingi bahab neng ai ngu imi ko tribe it. Namar malongu blay but abi ki jaka baro. But namar ka jingi snake ka jong mi thaut mai ka jing im ka jingi hala ka sni. But me kuaru mi da ang nut ro ko pa bukum ki khon ki chong mi. Kin yai pan thamai la ka jong ka jing im haman la ka si ka jing im ka jingi. Ko kan rat ling ba ka jingi sha yap ka jong mi halor ka ding pna. Kapan long ingi bangin la ban khmi shami ko kan rat it. Kapan long ingi bangin la ko tribe ban IT la ka jong ka jing em shami knang bangin lo ban long ki jing thao ki batmai da ka bangi pet shami ko kanran but pet ka ding phna ka jong me bangin kneru kilenti ki batmai ko kanran haba bun sin ko paham in bun sin ko tribe in ngi ya bet kin ka purthai ngi sngo hun bat ka ko kanran ten rei to ya rap ingi ko pa bangi dan kam ban thao thmai la ka jong em ban pen thmai ki jing le ki jong ki ba man ka sngi but kam tam ru ko try bangin dan ni ka dot not ka batmai kam dam ro bangin dan mami u Jisu ha ka jing em ka jingi ngila ban long ki jing thao ki batmai dan rengkat lambat ngi ko ba ka kom gni ka por bada gni ka sngi bar sngi bangin ya ban shakri me yarap ingi ko try bagni ka khubor jong ka jing em ka batmai kan yarap kan yalam ingi badi ka jing em ka barang sa ka jingi tos ngau au blai ka jing dwai jing kerpat ka jingi kum ki khun gi jang me na bagini baro try duwa bangi pandru hak teng Jisu nang pen im mental shait ka ta ki bam chikotro amen